Kanegare Dudashin Meghalaya ban ngipliang so bhai phi baro shaka thup khubor mata ka janmiet shwaban phaj ki khubor ki babnia ngenya pet shwai ki mat bakong san Penbena Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya ka yoga kum kalinti shaka jing suk haperthai hakasngi rakhe ya ka International Yoga Day La rakhe ya ka International Yoga Day ha Shillong Halor Kapang Yoga for One Earth, One Health. Jurip UMLA ke Jawai uba Wailat Miki Shilla ya ka Kiang Nang Ba College ban Bishar Benia ya ki jing Donkam ban Penthamai bat Penhe. Bat Pediang Buram ka 61 Meghalaya Girls Battalion NCC ya ka Samla Rifines Wajri hadien ke jing job ban kieu ya ulung Everest. Ki khubor ki babnia Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi habakren hakasngi rakhe ya ke International Yoga Day ka bakhatwe hashi linter ki root duriau ba itanat jongka Visakhapatnam ula banjur ya ka benta jongka yoga ka bakintiu ya ka jingsuk hapreng ka jingkiu jongka jing ya kan at ha ka perthai ula batai ba ka yoga ka longkong ka jing pensange shipor ba ubriu udon kam ban ring mensiem ban penyadai ban long pura biang Hapo ka phang padeng yoga for one earth one health Menteri Rang Badu ula wer ya ka jinga trailang bante ya ka perthei ka bane bat ka bayeteli ula ka dauru ya ka jing pen board jong ka India ban pen khlan ya ka yoga lengba ki jingwat bania jong ka science jong ka juk menta ha ka ba ki jaka sumar ba paunam ki no sinyang sha ka jing pen priang jong ka ha ka perthei baro ka wei Ka nongba Shillong kala rakhe ya ke International Yoga Day ka bakhatwe da ki jing rakhe ki ba shongkun hapo ka phang padeng yoga for one earth one health ha Shillong ka nehu kala penlong ya ka jing rakhe ka ba he ha ka jing ya trailang bat ka Raj Bhavan bat neya da ka ba penlong ya ki asana pranayama bat ki jing puson ka menteri jong katanat ka kwat ka khia I Dr. M. Amprin Lingdo bat u Dr. BDR Tiwari kila lam khmat ya kani ka jing rakhe harengkat ki samla pule ki cadets ki NCC bat ki nong tre ka kwat ka khia What are the objectives of the Yoga Center? The first and primary objective is national integration. To bring people from diverse regions, cultures and backgrounds, fostering unity and social harmony. Number two, it promotes health and wellness. To inspire people to integrate yoga in their daily lives for improved physical and mental well-being. Third, the cultural heritage, to highlight and celebrate India's rich yoga tradition and its global significance. Kum ka shibenta jong ka jing rakhe ya ka International Yoga Day ki shipai jong ka Border Security Force Meghalaya Frontier kila le yoga ha ka jaka trai kam jong ka frontier ka badon ha Shillong hapo ka jing yalam jong Inspector General OP Upadhyay kane ka jing yalang kala sakhi ya ka jing shimbenta ba shongkun naki shipai ki ba naki kerdan ki ba pher ki balakular ban penyaso ya ka yoga ha ka jing emba man la ka sngi jongki na ka benta ka jing kot jing khia ka ba khambha ha ka met ka phat bar ka jing mu jing prakhat IG ula banjur ya kejing don kam jong ka yoga na kabenta ka kwat ka khia hi barok away bat ula kedau bala penle yoga man kapor ha ka lengki border outpost bat ki unit ba pher As our Prime Minister Honorable Modi ji has spoken about the importance of the yoga, that yoga unites, and for the forces like BSF the unity is very, very important. So not only it unites us, it gives us the strength for discipline
and moral courage. So this is one of the most important factor of our life, and we in Border Security Force try to imbibe the practices of yoga and its spirit. La rakhe yak International Yoga Day 2008 hakeleng ka Meghalaya da kijingya lang ki basongkun ban kintieu yak kwat ka khia bat kijingya teli ka Commissionerate of Food Safety kala penlong yak program kerpang ka balai sngi lenter halor ka yoga na kabenta ki nong de madan hasilong ka Geological Survey of India kala rakhe yak International Yoga Day 2008 da kijingya lang yoga sangam ha arwa lumshana caves Geo Heritage Site bat hakajaka trekam jongka GSI ha West Giant Hills la penlong ya kijing rakhe ki babun hakiang nangba Government College bat ki jaka ba marjan da ka ba penpau ya ka benta ba kham jeliu jongka yoga ha ka ba penyahap ya kijing mut jing perkhat ka met ka phat bat ka saudong saukun ha tura ka Durdashin Kendra ka la penlong ya kijing yalang aimen siem ka bala yalam da rieu shampang USK Paul u ba pen scam ya ka khubor jongka yoga na ka benta ka bha ka miat hi baro ka wei U MLA ka Jowai uba Wailat Miki Shilla ulalet jingo ya ka kiang nangba Government College ban bishar benia ya ki jing donkam ban penthamai bat penhe ha ka bala sinran lang da u principal uba LM Darnay bat ki he katanat PWD kane ka jing judep ka kentup ya ki jaka ba kongsan kum ka library ka jaka bam ki kamra class bat ka jaka ban shna ya ki jaka sa jong ki professor uba Shilla ula penpau ba ka jing terwa ka ba laipo kulur tingka kadang don ha ka jing pen kre kabatmu ban pen bha ya ki jingte bat ban shna shu shu sa arpho tali ki kamra class thamai ban pen dap ya ki jing dawa jong ki samla pule ka banang kiu ula pen ksan ya ki jing thrang jong ka than ka bla slam ban pen bha ya ki jaka pule ba kham halor ka bla pen pau ya kane ka project kum ka sien jam ka ba kongsan na ka benta ka Giant Hills. In the past, that during the admission time, we are facing a lot of problem to accommodate the student. That is because due to the unavailability of the classroom. So that's why today, last time during the visit of the Honorable Chief Minister, so we have requested him, we have met him and shared with him this problem. So from his side, that he has assured us that he will take this issue up and he will sanction for the additional classroom at the earliest. So today I'm here to inspect the land and the land availability, and then also to discuss with the principal that the other issue as well. So from their side they have told that the requirement as of now, the major requirement is the additional classroom. Ka Khat Sau Pra College kala rakhe ya ka jing dap shi postnem jong ka higher secondary section da ka jing pen I ya ka kolshor ka ba itanat ka bla pen shong nong rim da ka drama jingrwai ka bla ai kerteng the groundbreakers ka jing pen I kala pen pau ya ki khanatang jong ka than kum ukelang bat usemper da ka ba penne pensa ya ki khanatang tenrai leng ba ka drama ki riu pau khmat ba ken thop ya uba FR Kharkongor Principal Secretary in Charge Katanat Arts and Culture and Textiles u co-chairman ke MIDC uba Ransom Sutanga u director ke Embos uba McDonald Marbanyang bat ADC El Mirthong kila yaro ya ke jing kintiu jang ka college ha ka pule puthi bat ke jing persang bathamai u principal ka college u Dr. B Nongom u lalam khmat ya kane ke jing rakhe ha ka balai don lang ki samla pule ki nong hikai bat ki nong sha khot sangau bha na keleng ka than. You started with only 48 students. Sapo Prangot Hakat Saupra. Sapo Pra Hapokat Saupra. Hindra now you have more than 616 students. So it's a matter of great pride and joy that this institution has blossomed and it has provided the light of education, and it is also imparting values, cultural values. I would like to especially appreciate that wonderful musical play which we just saw just now, which was an expression of the wonderful talent that you have here in Mairam. I think all of us, we watched
the entire play without not even one dull moment. KHASI Author Society hakajing lang bat KHASI Department jong St. Edmunds College kalapen long yakajing ya phaliu jingmut bashisngi ban ai buram yakajing no sin yang jong missionary nari Welsh u Thomas Jones shakajaj ben rio KHASI bat katho katar ukongsan uba Frederick Kharkongor Principal Secretary Katanat Arts and Culture ula banjur halor kajing riu spa jong katho katar KHASI bat kentu yakajaj ben rio ban pediang yaki digital nakabenta ban penne pensa ekaktian KHASI ula batai bakajing penrung yakaktian KHASI hapo ka Google Translate bat bhashani project jong ka sarkar pedeng kalong kum umau jam bakongsan shaphang banyo jing itu hapo ka ri uba Kharkongor ula kirshan yaka digital KHASI dictionary bat kajaka bu yaki khanatang khnang ban pensuk yaka rukom yo yakaktian KHASI bat kajing lang bat kisamla. We are honoring the past. Yiburam yaki longshram manchwa. We are celebrating the present. Kaktin KHASI mda kaladang roy ka literature kadang kami banmenta ngiladon haka juk dunga digital age ru but haka Google Translate ru kaktin KHASI kaladang. So we are celebrating the present but Urang ba shnong u secretary bat ki riu rang ba jong karai makdo kila penpau ban kirshan scam ya gajing terwa ban shna karkhana da ka Meghalaya Industrial Development Corporation ha kabayadei bakajing persha jong ki seng bhalang habaya kren bat kilat pathai khubor u riu rang ba uba Esli Pangcho ula penpau ya gajing la jong kanika project ban kintiu ya kalat yo kam yo jam bat ka roi kapar hakathan ula kentu ya ka sarkar jilla ban ya chakmat wat hapadeng gajing persha nakinong penterwa jaka bat kirpat ban wanra shu kum kini kilat penroi haki jaka khaput ke MIDC kala khot ikitrai jaka hapo karaj makdo ban wan chakmat nakabenta ka jingetrai lang habitat ni kiramba kinong yanam jong dari bohol ni dan rangka ba hi ka MIDC ngin kersania kan ejing temu ke baba jong ka sarkar ba ka dei ban sa hanti hari bohol jong ni namar ka bha kamiat lang jong ni ki badang duna palak ka roi ka par bat nginam sya ia kibriu nabar ban wan tuklar bat ban sim kabu ia kanega kam Hakawe kasin jam ka bakraw ban kentiu ya ka roi kapar hanong kendong ka dor bar shnong jong ka shnong Saiden kala play ya ka jingking thamai halat yosir ka bahap hapo ka than dipu Belatay lengba ka jingno senyang jong kipat ba kene ka jingking ka bujli ya ka jingking ding ka badon jingma ka bawanra ya ka lintiyat ka bakham shngan ya kinong shong shnong bat ki khna school urang ba shnong uba ike lapang ula yaro ya ka jing job da ka ba penpau ya kene ka jing penbha ka bla upslam kum ka dak jong ka jingla ban shania halade bat ka sien jam jong ka shnong Bat kena kepor ni semua anak sibut bat ni sokumen bakalong di kerku kedok nampak kena ka dog ini nampak kena oh pi kena ka wa mo kalong safety nampak joki bat kalong di kerku ke baksau nampak kena tong yogi khatam nampak kena khulung ki bayat bak ni ki babun ki hab banyak school lang ni Mut dah kepadon kena kejiki kalau ka log safety tu pakai joki. Ka 61 Meghalaya Girls Battalion NCC kala pediang burom ya kasamla Rifines Wajri kablawan pai shala yeng hadian ke jingjob jongka ban kieu ya ulum Everest haka khat pratrik ujemang arhajar arpusan kum kanong ya shimbenta batang marwe na kathan chetela mingi jongka ri India haka NCC Mount Everest Expedition arhajar arpusan kala pensa nam ya laka kerteng kum kanong kieu lum basaw na Meghalaya ban kieu ya ulum bajrong tam ha perthei kani kasamla badang arpos nem kerta kabapuli ha St. Anthony's College kala sya penkup burom hakakat lieng sun ha umroy ha Major AG Wajri kiwe ki para NCC ki bahayeng basem bat kiwe kajing job jongka kayang kum kadak jong kajing ai mensim nakabenta ki samla ha kaleng kathan ka jingkyu yu te ulum Everest ngan ong yu phi kalong shisha ka ba e tamba ngaklem give up ngaklem randien
ndai kai ka jing kan mau yang ban ai men sim ro kadai na phi baro hi kumle email pa ki baju ai men sim kanu ngalong excited por bang dang ya ngong lanu bang dep nang ni man wan phai ngan yo call siyeng ba ong bang I did it. That's the most mo ka ba happy for me ngong happy moment te nga yaki samla baro ro nga kwa ban kuntu ba yak ek ba phile shanya hala di kham tam na marba na phim shanya yala di phim te ek ba ka man salong ai Kalimpung Tura Challenge Inter Mahari Basketball Tournament Arhajar Arpusan Kelaya Shaprang Hadon Bosco College Basketball Court Tura. La ajing erap da umintri rangba ke Jelau Conrad K Sangma bat la penlong da ke Krim Crow Social Cultural Club New Tura. Hakani Kalimpung lawan Yashib Benta da Khanriu tali ki kin huan yale kai hakaliang ki shenrang bat chipau tali ki kin huan hakaliang ki kin thei. Hakajing elang play ya Kalimpung ka agitok kala penrem no ya kamrong da ke Batam life away point kat ba ka gable kala penliem ya ka bol wari hakaliang ki kin thei. Hakani Kalimpung bala penlong hapo ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan bat la kirshan da ka SBI bat ka office jong district social welfare la rakhe ru ya ka jingdap Arpusan snem jong ka club bala penlong ya kani Kalimpung. Kila don ru shibun ki nong wan pet kai ban ai min sim ya ki samla don sap jong ka than bat ban wan ra ya ka jingeteli leng ba ka jingele kai sports. Mentangi nyapet ya kajing long jingman kasun meneng hatura, kajing kriat kalong arpusa degree Celsius, kajing syet kalong arpupra degree Celsius, kajing sngem kahau-hau kalong prapulai na kashispa, kajing hap slap kalong kat R millimeters, habapai pat chanong ba shilong, kajing kriat kalong kat pra point henriu degree Celsius, kajing syet pat kalong arpulai point henriu degree Celsius, kajing sngem kahau-hau kalong prapulai na kashispa, kajing hap slap kalong iwe point nyo millimeters, kat bahajawai pat kajing kriat kalong kat kandai degree Celsius, bat kajing syet kalong arpu R degree Celsius, kajing sngem kahau-hau kalong prapunyaw na kashispa, kajing hap slap kalong kat lai millimeters. Kala abandon kajing hap slap kaba malumala, bat kajing tiat uperthat hatura shalong bat jawai, bat hikakato ka niki jaka. Shuaban poy siya kabakut jong katup kubong, nyapet biang sa sisiya ni kimat bakongsan. Penbenau Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya ka yoga kom ka linti siya kajing suk haperthai hakasingi rakhe ya ka International Yoga Day. La rakhe ya ka International Yoga Day hasilong halor kapang Yoga for One Earth, One Health. Jurip UMLA ke Jawai uba Wailat Miki Shilla ya ka Kiang Nang Ba College ban Bishar Benia ya kijing Donkam ban Penthamai bat Penhe. Bat Priang Burong ka 61 Meghalaya Girls Battalion NCC ya ka Samla Rifides Wajri hadian kijing job ban Kiyo ya Ulum Everest. Depan lok atung ila poy siya kabakot jong katup kubo jingi minta ka janmiet hadu bangin de syembiang bat pila syai ka sengi keblay pi baro. Organized by the National Ayush Mission Assam, the Bodoland Territorial Council and Baksha District Administration, and centered on the theme Yoga for One Earth, One Health. Speaking on the event, Dr. Sharma noted that yoga contributes to physical well-being, mental composure, and a sense of purpose, which accounts for its increasingly global relevance and integration into contemporary life. কেন্দ্ৰীয় যোগ দিৱস পালন কৰোঁ ৰাইজৰ অপাৰ উৎসাহ আৰু অনুপ্ৰেৰণাৰ মাজতে আমাৰ এই যোগ দিৱস সম্পন্ন হয় প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদী ডাঙৰীয়াই বিশাখাপট্টনমৰ পৰা দিয়া ভাষণো আজি আমি সকলোৱে একত্ৰিতভাৱে Tripura Chief Minister